Sashi sian kublai phi baro nashnai gani ka video ban penpau ka jing khang bat ka jing smusi bangi du no ye wei samla bakrten I walinda binong ka no ka jing benut bangi du no ye wei men siam ban ngamla ru ban perkhat baki bahing bahasam kamtam ki kemi khpa jong I ki yat lamba ka no ka jing khang bat ka jing du ti ngi duai kerpang na banta isam lai bala khlan no ban ni penpau ro ka jing snolem manga ring kat bat ki samla baro ka jing snolem bat ka jing duai ka lecha ka yeng ka sam kham tam bat I mei pa jong ini samla ngi kermen ba ka sarkar kan le ka badan kam kat bala ban yarap ya ka ni ka long yeng bat ban kham tam ban wan ra ya ka jing shisha ba ya ka hok shakman te nga kren pat ya ki students ki ba pule shabar kham tam ki ba dang pule shabar hakasian ningkong kadai ke ka ba challenging but ka ba ka struggle ba pen challenge yang mentally but emotionally kham tam ya ka mental health jongi te lada phisngo don jing sier lane don ka jingmut jing perkhat ka ba pen khuslai phi te nga karpat ba phin kren ya ki ya imei pa jong phi lane ya ki parlok ba phisngo jan lane phila ban tek sengi ro lamba ka social media ni kloi ban don ring kat ba phi but teng nga tharai phisngo ba phidon marwei ba phisngo long marwei lai kata kamdei ka jing shisha baro ki don ring kat lang ba phi te phidon kam tang ban reach out but ban pentep kham tam hayeng ke ru ka ba pendik I phi lane ka ba pen khuslai I phi but nga guarantee ba imei pa bat ki ba hayeng jong phi ki kloi ban snap ya ki jing e jong phi ya ban snap ya ka khubor ban do no e phi te philong maulen mai khmat imei pa jong phi te wat klet ya ka ta bat phiap long alert barabor bat nam shanya ya ni no te kham tam pat ya ki kemi khipa lane ya ki ba hayeng badan chayeng lada ki students ki bakule shabar ki share e ni de banlong ki bakloi ban shim khya ban nim de ban shem light li ya ka nama ba ki don she jingai ban ni de banlong kloi ki ban snap ya ki bat kumno ban yarap ya ki ti da pule shabar ni de ban build ro ban shna kan ja community kumni ba population ye na ka college jongi ni dan ka wei ka seng badan lang ki para khasi para jaintia baro hajo ti dadan kam haga jing pang jing stom dadan kam hake kalyang ni don ring kat lang ti mdei ba dale chabar ni nam kren sho para khasi kam dei ban long kum tangi di ban yatli kham tam shaka shnong joki brio mo ti ngakwa ru ban ong ya ki samla ba phi ha comments phila ban idea lang kumno ban bangin yo ban don lang ha jo ka community lane ka sarkar kala ban shna ken ja helpline number ya ki to ki ba pule shabar lane mangiru ki samlangi la ban shna ken ja group organization kumno ya ki ba pule shabar bagin yo ban yarap ya ki ban don lang bat ki ti smo bha reach out yangi lane yanu ru tangba wat nam sngo ba phidan marwei na mangi don ring kat phi baro te shaban pen kut ya ka video na kwa ban ong kham tam ne ka long yeng jong ini samla ye mei pa ba manga ring kat bat ki samla baro ka jing snolem bat ka jing duai ka don ring kat bat phi baro bon le shi bon